Hagan ni kapor nga kwa ban kali kene ka wei ka jingkali ya phi. Bat kata ka jingkali ka long. Hato Phi don em ya ka jing Sngewlehrain jong ka jing em. Bat hoi pila kala ka bamut hoi pila shakri u blai. Henry ka wan pat ka jing Sngewlehrain namar ki don ki ai ha ka jing em ka jong phi ka ba phi pila ya leng ba. Bat ba ki briru kila tip ya kata. Bat kawan ka jing penrem ba hadu ba teng Phi Sngeu ba kam Sngeu don jingmut shu ban shakri u blai namar ba kata ka Sngewlehrain kawan ban haga jing em ga jong phi kay pen kan mau yo phi bat kay pen rem yo phi na ka por sha ka por bat ka kwa ban kli phi ni ka jing kli ni ka sngi Hato Phi mut ban e no mo yu blai Hato Phi mut no ban lendet no yu try bang anum shakri shu yu namar ba ka ni ka jing pen rem kawan shiwan kani ka jing Sngewlehrain jo ka jing em kawan shiwan bat ki brir le si ki pe khmat ya phi le si ki briru ki dang nyoben ya phi le ni ki dang pen mau ya kata ka ba phi phila le ka jing em bat phim sungu yo men sim ban shakri yo try hagani ka por nga kwa ban pen mau ya phi ba ki don shibon ki breu ha ka bible ya ka ba ki kilayat ha ka Sngewlehrain Henry ngi i kumno bo blai pat upen kut ya ka jing em ka jongki bat ka ka ba kut ka jing em ka jongki ngi i ha ka tien ka jong blai ladang ipet ya ka jing em ka jong David shisha la tho lu ya ka Sngewlehrain baro ha ka ne ka tien ka jong blai ya ka Sngewlehrain ka ba u David da shisha u la dei ban Sngewlehrain hoi u dei u nong peniap yu Goliath u bakraw u la penjob shibon ki thma Henry ka thma ka jong u pat ka ba marmet hoi ha ba u yele dei bu sha pen rem ha kita ki nong shun re u sha pen rem ha ka breu bat kata ka long ha ka ba u ula klim bat kini ka breu ka bakerteng ka bat shiba u klem ha ka kentai u klem ha ka ta ka jing shong kha ka jong u bat ya kata ka jing ja ndei ba la pendam na ka bible ndrei ha ka bible ru la tho ya kata ka jing ja bat ha ka jing shisha hi u David ula dei ban Sngewlehrain ya kat kata ka jing ja kat kata ka jing klem rai kam kut tang kata handrei udah penyap ru wat yo kurim jong kene ka bat shiba bakerteng Uriah bagade kata ba u David hadin bu sungu thu ya kata ka Sngewlehrain ho kawan reu lapan map no blai ulapan map ula yam ha blai bat ula sngo si bat nga aingo ya blai ba blai shimla Sngewlehrain pat yu David hadin bu David wan da ka download ka ba kala ka ba mut da ka download ka ba wet ka ba pret da ka download ka ba sngo si namar ki pop ki jongo pen ban utrai ula penon kam ya David bat dei ma u bala unite ya kata ka kingdom bat dei ma u ba lale shibon ki na ka bantau try bolawan lam ta ka senduk jutang badai ma u baleng ba ki khon ki jong u Solomon layo bantai ruat dia kata ka temple ban ngi i ya ka jingkut ka jingim ka jong David ka long shisha ka jingim ka ba itnat bat ka jingim ka balalong shisha ka ba aimen sim wat yang ngiru ki ba puli ya ka ni ka ktien tadeng ta oi bun sin ngi ken mau tang ya ka ba ubriu bakla Henry ngim tipat Lani ngim la ban mudur pat bau blai upenon kam kum ye tiki briu ki babakla haga jingim. Manu bambakla baro babakla sudah. Tadeng ta le si don apdeng jofi ki ba kedau kti lani kita ki ba kren ben ye kita ki jaj briu ngaju ong ye kata lada shubu blai wan sang ni ka pertai shubu upen chong langi baro ubu daga giant screen ka bahe ang tai. Wong ngato ngan khot sia pi number 1 number 2. Ngan bu ya ga ka ba pi Pilale ia kata ka Sngewlehrain ngatrai. Pinum kwa ia ka bakum kata nomor wei pu wei bre udan la ka jongga jingle. Ia ka bala Sngewlehrain ya ka jingim ka jongu. Bad nganget bu trai unum le kum ta. Habangi ngi wan si sha shau. Bad habangi wan ban kala ka bamut. Hoi lada ublai. Upet ya ka jingdana ka jingi u ilot bad utip lut. Ya kita ka jingdana ki baret ka bangi la le uyo ilot bad utip lut. Henry wan la kata utrai ju thau yangi. Penbanu blai udang shania yangi. Penbanu blai udang jit yangi. Penbanu blai udang penon kam ya ka jingim ka jongi. Bat nganget penon kam ru ya ka jingim ka jongfi. Udan sa uwe ha ka Bible bau tau de Jonah. Jonah u de bala khot eu. Henry namar kata ka jing shepting ka ju namar uang ka ikat ka ni. U pai no blai. Ban ya elo jo ka lenti ka jong u. Ho la feel la kata ka jing ya lenti la de ban bread no ya uru. Wat shata. Shakaduria ho la Sngewlehrain u khamat kita ki briu ki babun marka deka pop ke jong u ka bawan ra ya kata ke eryong ha kata ka duriau
Shisau lah di Sngewlehrain kemat junta kibriu. Oi, wong bread no inga kadang ko de mga Sngewlehrain. La bread yo. Ublei pai ke dok kha kraw. Bat ke ni ke dok kha, ke langut yo. Bat undau la mi ha ka sngi ke balai na ka kpo jong ke dok kha. Ublei shimla dom la ni shimla bitar. Yo Jonah ban ong ma melak biang katungan jit no the way. Ngriem ublei ujit Ukraine u Jonah udah kelak ke bemut u Jonah. Baru try penon kambor ba u Jonah. Ban pen ya kita kibriu ki badan hapok kata ke Shillong Nineveh. Ban nganget utrai penon kami fi kumju. Onum kentat ya fi. Dan lei fila le pop kan no ke GM ke jang fi. Le si fila ke GM ke Sngewlehrain kibriu ki lai i kata ka pop ka fi fila le. Baro la tip lo ke Shillong ka thau. Baro kibriu. Kila nyau ben ya fi. Heno ya kwa abdo fi utrai hado ni ke sngi. Umpat shimla nyau ben ya fi. Utrai unum nyau ben ya fi da lei. Utrai ulam kentat je fi de lele. Jar kat bawan show Jesu ong. Nganum kentat je de lele. Kita sibun ki breu hak ketien ke jong blai ka ba. Ya thu yangi. Kumno ba kini ki breu kila phaidien kumno kila hap ka Sngewlehrain jo ka jingim. Ban bau blai udang penon kam yaki. Usamson udah way na kita. Ya ka ba ulala Sngewlehrain si shai. Yaladi ba ulala Sngewlehrain ruwa di blai. Hoi udah usyakri jong blai. Henry ulala phaidien na blai. Shagane ka breu. Ya ka ba ulang ngop hagata ka auria bat ka hadu ba ka ni ka breu ka delela ka yo ban kemnyat ya hadu ba kada yo ban klong gi khmat jong bat lapen mat la yo haga jing shau try la dei ban dom yo Samson haga jing shau la dei ban kentat no sunan yo bat ban I ba ka ta ka jim ju ka ta ka bakut ju kan long sunan ka ba jinjar kan long sunan ka ta ka jim kaba babi ke jingim kaban poisnan cedujok rai anda haba u Samson u kala ka bemut u blai pleng udang penon kam u Samson ru u briu blale pelen ya ka pop u blale pelen ya kata ka jing pelat Henry utrai udang penon kam u Samson dan apa yang jong fi ki Samson na ga ski filang ngop bat filangat ka pop ka bakum ka ni ka delela ki baharukom jong ka perthai ki bawan ki dur ki baper ki la pengop ya fi bakala Sngewlehrain ya ke GM ke jong fi rayu blai hadu menta ke sngi umpat kentat ya fi umpat jet da way pat ka jaka ke jong fi udang up ya fi ba fin kala bat ya ka ba fi fin IT ba try penon kambor ba ya fi fin pej aga jingja haga history dan way ru breu ubabet ya ka ba blai da shisha u yo ban penon kambor ba kibriu kidan bela ka jong ka jing Jonah pen pe Abraham u shep tieng u blai wong wat shep tieng ru la shep tieng hado bu lan no wa ka tengah ka jong u ong ba ka ni ka dei ka para ka jong ho ya ngi pe ya ka history way briu udan la ka jong ka jing Jonah han re u blai u jit ya ka bukum kita bat ka klalong history ya ka bal record ru wat ha ka tien ka jong u blai pe ya ka rahab ka nuti ka dei ka nuti han re anda ha ba ka sngau thu ba ka dei ka nuti haba kala yo sngau ya kanika Khubor na ki shakri ke jong blai kala pai show ne blai ba em bat nga aingo ba ktien jong blai ke thu ba utrai ula pen em ya kanika nuti ya kanika rahab bat ya ka yeng ke jong ka kila yo la em ba ding ta ko abno mi fi utrai ju kentat ya kita ki ba pop lada ka pop ke jong fi kala pau pelen ro re utrai unom pen rem ya pi utrai penon kam ya ka GM ke jong fi dan don shibon na ka Bible bagi breu kila phaidien kila Sngewlehrain yaladi kila Sngewlehrain wat ya utrai Henry utrai ju kentat barway na kita ru udai u Petros ru udai u bahakti ya kejat bad u Jesu u yai bad u Jesu em bad u Jesu Henry ha ka klip mat ka bau Jesu dan kam ya u ha ka klip mat ka bakhat do ula keren kop ula keren sop hang tawang ba jangan ba jalo ka balong andon rekat ban mel dang ade ban lech ka jingyap ngan lech Henry haga klip mat ka bakhat do anda habala kem yu Jesu la kali yu Petros laisin at kebriu hatu mer memdei way ne kini ki nongbot jong ni Jesu u Petros u ong bm ngamdei pi bakala u ngamdei haga jing shisha ani u Jesu la de bandam yu Petros namar bakata ka jingle ka jong u ka dolong be markmat bat u Jesu de u Petros Ukraine kata ba kadon ka jinge pej iwe haga ta kapor namar bau Petros hoi u but u pej nari shanu balai lam yu Jesu ba kumno kile yu para ga bakum kata klep mat u lens non yu Jesu bau Jesu u pej yu Henry wala kata u Jesu shimla bitar yu Petros
Hadin bola mi pat ulai ya kendu yu Petros. Ji xiao la li ben lek ben ram yu Petros. Nang me chat kelai yang chi me i yang chi me ting et. Chi me len yang em. Jisu ong ben ban mi i nam yang Petros. Aduk lai sien. Baru Petros udah kelak ke memut sisa. Bat hadin nang ta utra udah yok men penon kam ya jing em ke jong Petros. Compare pila len you try. Compare pila penlek ran you try. Compare ke pop you pila lek ke jing em ke jong fi. Henry utrai haduk mentah. Udang ap ya pi. Ukun serong auria. Jisu ai ke nuksa. Ula pet nalau jong ukpa. Namar ke jing sarong, namar ke jing lebit ke jong u. Henry ukpa mshimla bitar you ne ukun. Uyai ap you ne ukun. Hadu ba unda wan pai. Hadu ba unda wan pai. Anda ba ukun wan pai. Shimla keli mewan le ayu mela pelut syai kata ke spak ke pau. Shimla tim shimla talai u. Shimla penrami u pot kerenjan pa kat ni. Pala jaklia pala dap sudah ke jabok jaban sudah. Kini nyuk muak nyuk teman jong me. Balai kat ke ni. Ukpau klem keli. Siken tien ru. Kum kata ke jing keli. Ulalit penban sunu ukun. Nganget bagi nyuk temak jong u kela jerong. Nganget bagi senyuk jong u hot. Kini radengai. Lani kini kesapti pong ka jong u kala jaklia kala sma utung. La sma lati. Lesi kedon ki jenren hak kita ki jan ki jong. Riu ni kupa ulet ban kedup ya uni ukun. Habo yu i. Ba uni ukun wan pai. Syau kupa. Oh uni ukun. Ula pen krek lupa ya ke jingkren uang ba. Ula mudeng lagi kendu yu kupa ngan pan maap yu kupa ngan ong ba pa. Maap ya ngala le pop ya ka beneng balik kendong le pop ya pi. Ngala le pop ken ya pi. Maap no ya nga. Wadum pelong syuk ya nga ukun jong pi. Pelong no inga tam kung wei na kita ki syakri ki jong pi. Ngan syuyok ban syong ngan ni ka yeng ke jong pi ngala biang am kwa syuk. Ba pin kam khon ya nga. Nga Sngewlehrain bat bangan ong bangan deu khon jong pi. Reu kpa. Udai kpa. Ong em me deu khon janga. Bat anda bo khon wan pai. Kalau don ke jingkemen ke ba kraw kata-kata yu kpa. Ulai ban mare ban kedup yu neu khon. Ula pen kup daga jan kup ke ba tmai yu neu khon. Ula bret no ke jan kup. Kaba sma utung lesi ka bala bandon jenren ni ka bala bandon jaklia ula pen kup da kata ka jan kup kaba tmai u baga khtin ka jong blai ka ang ba blai un lot no kita ki jan kup ki ba thar ki jong fi baru traun ai fi ta ka jan kup jong ka jingkmen ka sam ka balai po khot khat wei ka ang bala ta ki jan kup ki jong fi ki long ki ba thar utrai un weng no ai kata un pen kup ya fi un pen pong fi da ka jan kup jong ka jingkmen ban ngangai utrai un pen kup fi da ka jan kup jong ka jingpenem Daka jangkup jong ka jingero na do mentaga sngi. Finlong unong ero. Finlong ubalapen im. Finlong kan utau breu ubadap kan daka jingkmen. Na do mentaga sngi. Un pen pong fi ta ka jan ke batmai. Compare ka pop yu fil ale. Compare ka jing im jo fi ka long kum no. Wanum ya shu ha ka Sngewlehrain. Yo ni kun serong oria do Sngewlehrain. Hado kata-kata. Onda bu wan pai syukpa. Ukpa yo ban pediang yu kumba ulong. Kenang ban pelong yu kumba ukpa ulong. Badai tau la syong biang ke yeng ke jong kpa ula long biang ku tahu khon kan namar ba dan bala ben pendekut ya kan ke jing dai ukpau sa ukpau khon usa yu khon bagata ga dai ke jing shisha la da pi dai khon chong blai pi dai bi khon bada ba ukpau dai ukpa jang fi dan bala ben pendekut ya kata ke jing dai pin mla ba mangal le pop palat pelong nga tung wei dik syakri ukpau em pi dai bi khon jonga pi dai bi ka khon ke jonga compare fila im nuti ka no compare fila im auria ka no compare ka pop yu fila le ran ye le di le se Henry ka abadong ifi ukpa Sngewlehrain na kabanta jong fi Sngewlehrain ban khot ifi ukhon jonga Sngewlehrain ban khot ifi ka khon ka jonga updiang ifi kumba pipi long bat unyo ban penon kam ya ka jim ka jong fi kumba utrai lo penon kam yang yu David kumba lo penon kam yu Jonah kumba lo penon kam yu Samson kumba lo penon kam ya Rahab kumba lo penon kam kan ya ki wei ken ha ka tin ka jong blai bat kum yu Petros un penon kam kum ju ya fi kan utrai udang it ya fi kan mau kata udang it ya fi bagai jing jeng ukalong bam jikut na kabata jong fi ka kemi ka ba ai bun kala ban klet no ile jong ikon ka baka ka ai bun kala ban bret no kala ban isi no hanre u jisu da lele ru onam kan tat ya fi long bi ki kon ki jong u ba dei ma u ban sa ban pendap ya fi dei ma u ban le ki kamba ha ka jim ka jong fi ba dei ma u pendon kambor ba ru ya fi ngasung tu ka jim ka jong aru lada u blei bu yang daga screen ke bahe nganda Sngewlehrain bala da ki briu kin pet lot ya kata bagi briu kin tip lot ya kata renga ai ngu yu blai wala ru tip kata ru ya gm ke jonga hanre u blai penon kam ya la daulan penon kam ya la daulan penon kam ini ki briu ki bon haga bible un penon kam ru ya pi kan
penon kam ya phi kan ngai utrai udan kam tay ne kawai ba phin pen rit yal di ba phin pen ko ngo yal di bat phin ngai kan ha ka ei ka bu trai udan man le ka jing ka jong phi kan mau ka ne kawai wat Sngewrem wat Sngewlehrain Shakri utrai sedang ban Shakri no utrai naduk mata ka sngi u Jesu it plat ya phi bat phi long ki bru ki ba kodor ke jong u bangakwa ban duai na ka mata jong phi ka ne ka por ka menta Hallelujah ka perthai kanan kami fi ka kam ka jong blai ka up ya fi shibun ki men sim ki ba kodor dan shibun ki don kam ken ban yo sngow leng ba ka shintur ka jong fi ban yo leng ba ka jing ka jong fi ba kiru kin yo lang ya kata ka jing mot kum no ba kin bot yo tra ba kin yo men sim lang ba kin yo jing kar khu lang ba ka jing ka jong fi utrai panon kam bor ba fi ka jing jong fi kan teng shan da ka borom ka jong tra kan teng shan da ka borom ka jong tra ngin ya duai ka ni ka por ka menta try nga aingo ime gani ka por bagni ki khon ke jang me ko try o usoi tan uan ban Sngewlehrain ke jing ke jong ki bar ki don ha kata ka jing Sngewlehrain jo ke jing im patruai nga da nget do ni ka sngi ka menta me pelat ka kata ka jing Sngewlehrain ke jong ki baro try ki num ya chu ka jing Sngewlehrain ke num ya chu kata ka jing penrem ablai Rồi try ha baki wan man IT la de me yo penon kambor ba ki ko try compare pila le auria ayu compare pila claim kat no compare pila penjat kat no compare ba pila im ka jing im ka balengkar kat no compare ba pila san ni wa de ka jing im ka jong fi ho nga sngo ni ka podan na pedeng jong fi pila kamrang ba rồi compare pilong kena na pilong rang ba na compare kat no kisnem ba pila pelut ai rồi play udang cut if you do menta u try Jesus udang up pi do menta ban kedup ya pi bat ban penon kam ya ga jing im ga jong fi un Nongthymmai ya fi kadon ka jing khawai habneng ukpa haba ukun sarang area haba one pai kala don ka jing ya khawai ulong at no itu masiu bas ngai tam bat kilai khawai bat kadon ka jing khawai habneng namar jong fi ba ang ni ga sngi namar ba pp1 show try bat to ai banado mata ka sngi ke barok kin jalong ke Nongthymmai ban haba fila rai ban bot yu jisu rai nado mata ka sngi nai pai den show nai pai den show try penon kambor ba ke jing im ke jong fi pinlong ubala kerku pinlong ka bala kerku kong banlong ka daw ke jing kerku ya ki babon man shop hi satar na menta ka purthai ngai do menta pinlong ki ba satar na menta blai hallelujah blai un ai fi ta ka jing slor ya ka bor ka nyomen sem ba khoi dwai nga ai ngo akerteng ke jong Jesus no frem amen and amen amen try nang kerku ya fi nang ai bor fi Unang penkia ay gaman si mi ke jingmut ke jong fi ba fin ya kum kita ki breu ke bla pen kesan ke jong try ba kum kita ki breu ke bla pen slek ke jong ngin saya kendo biang fila ban phone lagi ni ki number ba fila ban wan ro isha ke ni ka presenter jong ka potnet ke badan hang ni ha oper Nongthymmai Nongkhryiem utran ker khu fi kum lai si bon amen